ai ku blai ye je phi wei pu wei ha ka kerteng ke pathiang tam Jesu Christ bolong nong pen im choni ai ngoi blai na kam ta ka ni ka wei pat ka war ha ka wei pat ka ni ka video ka bangala ban wan shapir ka ko tier ka chok blai na jupuson siaphang ka jingim jong uniu wei na kinong ya thulupa ha ka testament ka bare kita kalong ujona na perkhat balai bau ujona u yasham ye jing u ya kendo ya ka eryong ka bakrau aka lieng ka bau syong bat usha bret no ru hakita kinong syong lieng onda bala don haduriau cha ngoi cha hu do kha nga ju perkhat ka ka daw bat ka ka ba penlong henry nga syam ba kadon kumbalai teli ki daw balai ba ujona u syam ya kata ka jing lani ka jing bom syam so phana u play namara bangi puli ka kitab Jona kalong menengkong ka dekat menengkong bat ka ba kaya thu hangi hang tu ka ong baka ktinu trai kalawan hau Jona ukun buamitai manang tulay saka Nineve ka nongba bakrao ban perta persya ya ka jingboman jong kani ka snong bat kibriyo ko na ka snong naman ka jingboman kala kiyo akmat hang tu yo i pa kawan kasur na ublay kawan ka jingkhot na ublay bat kawan hukum kata ka responsibility ka jingkit clear kaba ublay ubu hau Jona Henry ujona u kentaj ini baro alai kaba nengkong u kentaj ya kata kaktien kabawan direct no play kaktien kabawan direct no play om ti kumbalong mangi ban juyo sngo le se naki weipat ya kata ka story ka jong ujona Henry ha ujona kawan kasur kabalong direct me no play banong Jona le sakani neve Henry ujona u kentaj ya kata kaktien kabalong direct no play people log ba ye ladangi kentaj ya kaktien kabalong direct no play kadon ka jingma ka bakrao ya ka jingkim ka jong kay kaktien kabalong direct no play ho aju play dang kren yang ngi hagini gisngi lamba ka jing pos new lamba ka jing thu pau lamba kita ki vision Henry ukren ru hangi lengba ka ni kaktien ka jong play ka Bible ka badon riu pon riu teli ki kitab but kadon ka testament barim ka testament batamai bat ki ublay ula penpao ula kren hau briu lengba ka ni kaktien jong u ka blong direct maka jingkhot akan ni ka clip mar kalong hatung ilong lakloy ni aman priang ni kata kaktien blong direct no jing ka Jona u ya kendo kadai namar ba u kenta je kata kaktien blong direct nang ta ka baar ka Jona u ya syam ni ka jing baka jing bom syam sko bha su no play ya ka jing jong u ka daw kolong ba u kenta u ya kata ka jing khot ka jong play wong Jona udah jet kerpang u Jona napleng ki prophet agitu ki sngi napleng ki brio agitu ki sngi Henry play u jet kerpang ya u Jona ban lej na kabantakan ni be batu tip play ru udon ya ka ban jet kerpang na kabanta upen em ya pi ngakren ya nega kubon na kamta gitu gibala yo jing pen em gibala tip eu Jesu bala ngai eu Jesu upen em khnang ya pi parlok ba ye kadau kalong bau kwa ban khot kerpang ya pi ba pin lej na kabanta gitu gi parlok ba pidon namta gitu gi bahiyeng basam gi pidon na kabanta gitu gi ba juya trailang bat pi gitu gi marjan gi ba salang bat pi gi ba pitip ba ba kidang don apeng galenti jong ka jing bom hok kalenti ka jing poman ki nang pen smo si yo blay da kar rukam em ka jong ki blay khot ya pi pen em ya pi ban ong lej ka ban atau pilong lakloy ni aman priang ka jing khot ka balai pat ujona u kentaj ya kata ka jing ket kle ka bo blay ula ai o ngan ban biang blay u ai kata ka jing ket kle ujona u khot ujona bar wai ru ka jing ket kle ujona nam ta ni ne be Rejuna u kentaj ban lej u pet ban ban sa Tarshish
Bat sim la perta persya ya kata ka pop juga Nineve. Bat kata ka penlong bau Jona unia kendu ya ka jing abren juga duriau. Maka jing ya kendu ki jing kiba uya syam hak halor sa kata kalien kat hadu pan penlong ya bagita kinong syong ling lang ban berat ya ha kata ka duriau baru dok haun mo ya Kadaw kalong ba ukan taj ban siyem ka responsibility lani kita ka jingkit kri. Wang ki wekin le ki Nineve kin kelapa mot ki Nineve kin lap kata ka jing penjot ka jong play ka judgment ka jing bisyar ka ban play tre ban siyem ka jingkit kri. Ka jingkeli ni ka pual kalong hatopi long lakloi ni am ban siyem ka jingkit kri. Ban siyem kata ka jingkit kri ban rae ka gospel ka hima ka jong ukres. Banyathu yu Jisu siya waypan, siya ki waypan. Ato ngidon na ka jing kli ban pertai ka kubor yung ka jing kalama mo, siya ka riba ka judge ban riyo jong ka rihasi jantia. Kapag yu ka jing jelay ka pop ka jing jelay ka jing sniw gini ki sni. Ato ngidon na ka ka jing kli. Nga nga don ka ka jing kli ngam ta ka riyo ka judge ban riyo nak ta ka daw nga wan kanang kani ka por lengba kani ka video ban kren siya di ko ki parlok pa iya. Namaru blay kwa baka way kan mensim kan jot no kwa baka Nineve kan jot kwa baka rihasi jantia kan jot kwa baka ri India kan jot kwa baki briu kin imsa ka jingbok ka jingkot akan ka clip mat kalong nget ya ka ktien ka ba direct no play nang ta pediang ya kata ka jingkot ka jong play respon ya ka jingkot ka jong play simro ya ka jingkit kli no play ai wat kan ta ya kata ka jingkit kli ka ba wan no play Leung kerkhui pi akan ika klip maju ni kapuar ngan pendam aga jengduai ko pa jungi ba beneng ngawan pendam khmat jumi kan ika klip mat nga aingu ya metrai basa sisian pat ngala banwan ablay jonga gini ki parlok ki mensim ki bakodor ban penken mawi ni jing shisana ktien ke jumi ida duai king ko trai ban ika ktien ke jumi kan darung aga dok no aga mensim aga jingmut aga jing perkhat jongki king ko trai Bakin pediang ia kata kakti ba direct ngame ke jingkot ke bana me ba kumjuk ke ko try ia kata ka jingkit kre ke ba me ai ke ko try pada belai jong try ai ba we puwe ki bala pediang ya me kin long kita kinong ra khupor ke jong we puwe ba pediang ya me kin ko try un pediang ia kakti ke jong me ke jingkot ke jong me ke jingkit kre ke ba me ai pada belai jong akta ma me penwan ma me ki mensim ki ba ko aga kerteng ke jong Jisu ngaduan pangapan amen Ito beliau berku, kani kalau kita